Manta dang day Lionel Messi bat Kylian Mbappe kibadang lead bha ha ka top scorer kibala aban yo iaka golden boot andala kot kecing ka World Cup bat lardi lepa u Georgian Klopp banlang kumutau kus jong ka Germany lada ka khot yo yaptang nam job ka Mexico ha kana ka World Cup kata ha ki South League jing ka World Cup jong ka kampat sharem watang shisenro bat kampat sha tep gol watang ka way ka gol ro kat ba makapat ka la ban tep gol pra gol ha kana ka World Cup bat manta ka Mexico kalrong no shakarang ka bakhan ro adin bakalala ban pelim arle not gol ya ka Ecuador kibali yo ban tep da Quinones bat Jimenez ka ba ha round 16 ka Mexico ka la ban yikendo ya ka DR Congo lani England kat kibala ban job ha karang ka balai ko ar kat ba habangi phai pat nakalang ka Germany hadin bakala sha eliminate no na ka World Cup manta ka Federation jongka ka kwa ban shim yakara jong une kus jongka kata Julian Nagelsmann lahato anbe kam na MU an sa shim yakara hakana kitayo ka banwan bat nakalang une kus udang kwa ban sa bat ka Germany kum ukus jongka shushu nakalang ukulap pat laong ba ulapli ya ka jingkhang lani ulare di lepa lada ka Germany kala khot yu banlong kum utau kus thmai jongka kabakarai kan shong ha ka Federation jongka Germany lahato kan khot nem ya Jordan Klopp banlong kum kus jongka kaba ula banwan phai biang kum uta ukus ha ka football hadin Arsenal ba ulami no naga Klopp Liverpool shu habangi phai nakaleng ukus jongka Netherlands kata Ronald Koeman ula ino iya ka kam kus ke jongu lani ulari saino kumukus jong ke Netherlands hadin baka Netherlands kala shalnet no na ka World Cup but manta laitu badi Arne Slot ubalong utau top candidate ban bujli ha ka jika jong ni ukus balong kumukus jong ke Netherlands kat ba habangi phai pat nakaliang Lionel Messi bat Kylian Mbappe manta kidang dei tangmaki hi arngut kibalala ban thep ndrugol ha ka World Cup kaba kila ban yikni ya ka golden boot manta usnem handrai kidang donru ki karto kane ki rangil kai na dinjongki kum halan san gol u Dembele saw u Winnie saw bat mantau Mbappe ru udan kam satang shigol hi ban equally ya Messi kum utau all time top scorer ha ka World Cup bat shibit menta kamit pat ngen sayo i ki program yela kai ha ka por khandai steng man min ka England persya ka DR Congo ka Belgium persya ka Senegal ha ka por shibit je shiteng am kat ba lashai pat man step ha ka por san shiteng kan sedai ke jinglaka jong ka USA persya ia ka Bosnia kubli shibun